kajinya tu kana ka sedang da kajinya keren lengba ka phone call kanong tho khubor ka pakerteng ka sionju kayo ya ka call hak ba uwe ubru ula kerpat ya ka banya kendu badu ban shim interview yo te ka sionju ka kali balai bakan kendu yo hato udi uri pau kuman te une ubru upeni tu ya lade kumunong peniap bru ubala peniap yaki kat we ngut ki bru bat uye tu kumno peniap yaki hakarukom ka pasngau syarke ba na kajing tu jongu ngila bersmutu bahadu kanno ulong unong peniap bru uba syarke ba kaba kamper kalong ba unong peniap bru dan kano kadau shimer batki balai u peniap yaki bat kham tam e unong peniap bru dan jingshun bat no banoro bat uyatu ba udang don halenti bantumu sakawe pat kajing peniap kabakat ar hakane kaju kajanmen kumta ukerpat ya kanong tok khubor beniak kendu yu nangta kasionju kala yatu yo parlom jongka ubade upulen bat ka kerteng jungu ude sanggu hakajing shisha kini armut kidon kajing de samla hakane kapor uslap ulat her na kajing ya keren jongki ni tip ba kasionju kadon ka we ka khun kante ka ba kerteng ka jerin ka badang li school bat kala khuslai na benta ka khun jongka namar ka klem rasha trisha school kumta kumno kan wan phai shiying teu sanggu uong kala san menta kala tip smutu banle yala ka kamram te ka senju ga yutu bala ka to ka ne por menta kar kumlong jong ka jerin kalong pherbha ka i kumba ka smosi bat kam smart ban kan bha ha ka we ka sngi kala yo i ba ka don ka result blend ha ka pla jong ka bat kam la ban smutu ba bale udan ha ka pla jong ka teu sanggu uong kalong kumno lada u unya keren bat ka khun jong ka Henry kasenju ka prakhat banlek kendu yaw nop nia bru teu sanggu uong balai kan lek kendu ya ubru bumi thuru hatu kam shapting te kasenju ka ong ho oit ka song shapting lada kasna ka kai phot thok te ka la bandu no ya ka kam jong karo Henry kadon ru ka jung prakhat baka ei ka banja lada kane kalong ka basisha teu sanggu uong lada ka dei ka basisha te un kem no sundan yu bat un panthi kana ya ki jing shisha baro kasenju ka kwa banlik kendu ban shim interview ya utaw no pania bru namar ba ka company ka baka trekam kala jan be kam ya ka la kumno kan om la ban tre slam bat kani ka company bat ka we pat ka baw nong pania bru la ong bo un sa pania bru hapo lai sngi bat kataru haka por shitengmet lada kashim interview yo dia un ai lat ya ka ban penlaj im yo taw bru bat kasianju ka kwa ban penlaj im yo taw bru kumta kalit shim interview ya taw nong pania bru ka ba kila yakut ban long haka we ka hotel bat baro armod kila ya perkhat kumno ban le ya kane ka kam hadin kata kasianju kala le sha kane ka hotel kabadon katok niki kam ki bedang yaj hakaba kila selu dia baro ki CCTV kamera haba kasinju ka kali ya kene kadong tre kayatu bakidang maramot ya ki CCTV kamera nang ta kasinju kapan ka kikat jong ka kamera kaba ar niau not iwe nang ta kali chong live ban le chak ne ka kamera bat kala deng ki earpiece khnang bakan yo ban ya keren bat sanggu bat hang ne kala shnaru sakawe ka kikat ka bakum kane bat kala bu ha kane ka live kale kumne nak benta jong sanggu nang ta ka salit chak ne ka kamera ar niau not iwe bat hang ne ngisngu thu ya ka plan jongki ha ka jing shishau sanggu un sa shong ha ka kamera ka ba shapo jong kane ka kamera ka ba ar niau not iwe bat nang ne un saya keren bat kasianju bat lada ka jah ka eke ba kamper un salik yorum shaka kamera ar niau not iwe lengba ka jing yarap jong kane ka kikat ka bal abu da kasianju hapo jong ka live kasianju kala buri ru ki kamera baren khnang bau sanggu un yo iyaki hadin jong kane kasianju kala ap yo taw no pnia bru bat hadin khndiat por une unong pnia bru ulawan ti jingkhang ubalawan thik ha ka por balabu kasianju kala pli ya ka jingkhang bat hak mat jongka uyang unong pnia bru uba om syam la ikop ba ude unong pnia bru bat une unong pnia bru ula kliya ka da ka badon akor ngalak bonwan rung baru kliya ka hato ke itanan na em ya kene ka kamera ha ka jing shisha ude unong penia briuhi uba bat ya kene ka kamera bat uyathu bala shna ya kene ka kamera da kinong shna ki batibit bha nang taw la khang ya baro ki jing khang yen hadin jong kane ula shong ha khamat jong ka kamera ka ba kasyunju kala bu ha jan jongo kasyunju kala pit bahayu namar ikop ba ude unong penia briu teu ong ya ka wat nom pit yo namarus ngle ran na ka jing pit jong ka hangne karukum long jong ne briu kalong ka bakam pher bha kasyunju kala sedang ban kali jing kliu bat ka ong
kine baro ki kampaniap ki ba ula kam ba ulale kam la banlong ba syam la ino satya ya kisaki bat ba syam la pau hak CCTV kamera kane ka pen pau ba kasianju kam ngej ba une ude shisha unong paniap breu ka ngej ba kane kadai tang ka jingle thok jong une ubreu ya ka bat upen sarwa kaya ka por jongka te une ubreu ula koloi ban pen iya kaya kisaki kum tau la pen i ki video na ka fun jongo ka pa pen i kum no pen yap ya ki breu haba ka yo iya kane kasianju kala ki yu ak jin shapting bat kala sngutho ba une ude unong pen yap breu bashar khaiba nang ta kasianju ka on ya ka recording jongka bat ka pen ya yak interview jongka shakmat bat ka phayu ban pen itu ya lade de uong kam dan kam ban itu yu ba ude u e tang bala yo iya ka dur khmat jongo haka kamera kala biang nang ta kasianju kakali jengkali biang yo balai upniap ya ki khatwe ngut ki bru bat ka e ki jing thumu jongo te uya thu ya ka ba ude u doktor bat kito baro ki ba ula peniap ya ki na ka benta ban sumar ka ba ka sianju kam sngu thu e te uya thu ba syam lale ya ka kam peniap bru ban penuhun ya ka imlang salang Henry ula peniap na ka benta ban sumar kamot karu kam sumar ya ki nong pang jongo uya thu ba ude psychiatrist doktor bat diet jong ka jing perkhan bat kito baro ki baula peniap ki longkum ki jing pang cancer ki ba khata ya ki nong pang jongo te ka sianju ka kali kamot kito baro ki baula peniap ki lale ka e ka bala pen kulmar ya ka jing perkhat jong ki nong pang jongo te uneu nong peniap ong ha oj namar kala sung thu ya ka jing jongo ula peniap ya ki namar ki la pen thot ya ki nong pang jongo ka sianju ka kali balai ukwa bakan sim interview yo teu ya thu bau kwa kalat ban pen pau ya lade bad ukali ya ka hato kade ka bari kamot ka ya thu na eme ki we pat ya kane ka jinya kendu jongki ka ba ka sinju kala thok dak ka ba kala jubab hoi wat lau sangu ula shong ha ka kamera ka ba shapo jong kane ka kamera ar niau not iwe u bala pit santiar iki Henry uneu nong peniap nge ya ka ka ba kala jubab nang ta kasianju kala kliyo bale ujid ya ka batshim interview yo teu ya thu ba ula I thu lupa ya ka utip ba kalong ka breu ka banep ka jing perkhat bat ka bashlur na kata ka daw ujid ya ka khanang ba un ya thu ya ka menta ka khana ba kerpang Henry kasianju kala wan hang ne ban yo jing tip shaphang utau breu uba une ma penia breu uthumu ban peniap no khanang ba kan yo ban pelaj imiu Henry une unong peniap u ong ba ya thu ya ka mars ni os ngwe ka ne kasianju kala yang joj na kasuki pat kala bu kane ka memory hakane kami ka bakala record na do menne namar ka jing thumu jong ka banwan hangne kalong baniarap yo tau breu Henry uneu nong peniap ya thu ya ka na kata kadau kamot ban mi no nangne teu neu nong peniap u ong ba ula ban peniap no yo tau breu menta lada kasianju kam sim interview yo bad u tau breu undang lagi kat bakane ki interview jongki kanang ya te kasianju ka kliu babale yu peniap ya ki breu hakarup kom ka basharkhe teu ya thu ya ka we ka khana ka ka daw jongki ne baro u ya thu ya ka khana shaphang jong ka we ka breu ka bala ya tho shongkurim hakarta ka barp khandai snem bat kala armet hadin khndiat por Henry hakawe kasngi ha parking lot we urunar ula thombor ya ka bat ka nek jing thombor kala long ka jing tamang mansim bat ka jing pang ka bajur haka jing mujing perkhat jongka onda kala khai I khun jongka haka jing mujing perkhat jongka ne ka breu kala shong da ka we ka rukum perkhat paki khmat jong khun jongka kilong kum ki khmat jong to runar bat kam la ban pediang I khun jongka kumta hakawe kasngi kala pniap yalade bat ini khun jongka dak barin sit na jrong building namar ka jur palat ka jingkhia ka jingmut jing perkhat jongka hang ningi tip ya ka ka bashar khe kata ka long bakane ka breu ha ka shisha ka dei ka kurim jong neu nong pnia breu uong wat la ude doktor bat biet jong ka jingmut jing perkhat Henry la ban pen snguthu ya ka jing snguthu bakla jong ka kurim jongo la ban pen koi na ka ne ka jing khuslai men sim jongka bat ka bakhlem ran ka long ba uneu nong thombor uyo jing pen saja tang saw snem bat uneu nong thombor ulali shapatok dak ba urum munyartan kalong kumba upen bitar ya uneu doktor namar tangkat no ula yo ban mino kumtau doktor ula wat benya shibun ki jing tip bakum no un peniar kupot ya uneu runar bat ula pule baro ki kot ki badan jing batai shaphang bakum no un pen shitom yu Henry haswa bun mina patok ula yap na ka jing sharing lai kamot uneu runar ula yap klem ka jing pen shitom ka bajur ka baudi hok banyo hakta ka por doktor sko thushu ka jing mut jong ka jing jongu Henry hakawi kasngi lawan uwe ubru ha klinik jongu bat uyathu ba uwe ubru ula pen tanra kali ya kalok bad khun jongo bat kalok jongu kalayam
kabapen long yau khun jongo ubadang pras nem karta banthia pangha hospital bat uyathu hadin khandiat snem uyo I biang yau ne ubru uba peniap ya kalok jongo bat hakane kapor uong ba ukwa ban peniar kuput yau ne ubru hakane kapor uneu doktor umpat de unong peniap bru Henry Mars nyos ngeu yakane kejingya thu jong neu nong pangjongo ula rai ban shim kuput na ka banta jongo bat ula sedang ya ka company bru ka beneng kong jongo kumta ule kidnap yau neu bru bat upenthia yu hakawe ke jaka nangta upeniap yu hakaru kom go basir khaiba hakajin shisha lapen deb ya ka hok bat ulashna video ro hakapor ba ule ya kene ka kam bat upen I yau neu nong pangjongo ka balapen sngu kemen bahaya neu nong pangjongo kasian ju ka geli hato neu nong pangjongo updiang ya kene ka kom sumar jongo teu yathu hak beneng kong usngo shifting bah Henry hadin usngu thu bakane kade ke badan kam bat ukwa ro bakan longkumta uneu nong peniap yathu ba upen long ya kajinya de ya bedeng jung u bat kinong pangjongo da kajinya sngu thu jengmot bat la ban pendu no ya kijing kan mau ke bapen susi yaki Henry ula ban penduna ya kijing pangjoki nang ta kakhana kaya chakman bat uneu nong peniap ukli jingkli ya kasian ju hato kawan shisha hangne bania rap yu tau bru ne kawan bania sngu ya ka khubor ka baphala te kasian ju ka jubab ba kawan hangne bania rap yu tau bru te uneu nong peniap uong bania thu yu dak bapej mar persya ya ki khmat jongo te kasian ju harangkat ka jing shapting kala jubab biang dak bapej mar persya ya ki khmat jongo uneu nong peniap uong ba u itu ya ka jing shapting jong kasian ju bat us ngo thu ya ka jing thok jong ka Henry ka ong ba ka ka bakala yitu yu ka de ka bisisha te uneu nong peniap uong kamper kaju ja tenteng kat ba kidang ya keren ladon bati jingkhang te uneu nong peniap uong le se udeu room service namar ula phawan ra jingbam nang tau kren arta dia ka bat ya uneu room service bat uong teng teng ki bru kile ki e klem da prakhat ba ka ka banmi na ka jingle jongki nang tau phabu jingbam ya uneu bru bat wa tips ya uneu bru umut pen ai pisai u khambon Henry ula sange no uong ba uneu room service ujai tu bah haki kam jongo Henry haka kam room service ukloi bah banwan kenang banyo pisa pat ula khodru ya uneu room service daka kerteng jongo kabala pen sngulengo bah ya uneu room service bakum no utip ya ka kerteng jongo bat kensan hakne kapor uneu nong peniap ula injek ya uneu room service na rendang jongo bat hakum kane kapor kasnam kalami na ka shintur jongo bat ula kelon hamadan kane kala pen so shifting bah ya kasyunju harangkatu sangguru habau yu iya kane kasyunju kakali bale upeniap yu teu yathu ba uneu room service ula blackmail ya ka MMS jong ka we ka the samla bat kata ka MMS ka de ka bala record da une hi room service ubala thambor ya ka hakapor ba ula thambor ya ka the samla bat ula pan pisa ya ka man kapor bat ula beteng banle ya ka ne ka kampojat lalai snam kanthi ka bala pendukut no ya ka jinya tektin jong ka the samla te kasian ju ka keli hato unsa peniap sia uwe pat uberi mentakamen te ujubab hoi unsa peniap sia uwe pat mentakamen nang ta ubetengnya ka jingbam jongo hang ne kasian ju kala yo I dalaki jongki khmat ya ka jing peniap breu ka bala pen sngo shifting ya ka hadu kata harangkat une room service ubadangki bat pariap te uong ya ka ban perkhat na benta jong uta uba unsa peniap de na benta jong une ubadang im kamot une room service pariap namar ula injek yu da kadawai ke ba peniap yu suki hakarukom ka bashar kheba kasian ju ka kali ule ayu hadin bu ula da peniap breu te uyathu bu ula seng ki jaka sumar ba pher usumar ya kinong pang ba pher ule cha ki jaka ba pher usngu thu ya kijing e jongki bat usumar yaki bat kane ka ken thupru ya ka jing penya baru jongo kata kamot kito ki ba ula ban penbej ya kijing e jongki hakar kom ka basok te penbej usumar yaki hakar kom ka basok lada kijing shem jing e jongki kalong ka ba e ban la ban sumar ban pen khia yaki te ukala long unong penya baru te kasian ju ka kali hato kinong pangjongo kisngu tanat ya kane hato kimdon ka jingbam so tanat bat ka jing snulong pop hadin bakila da pej ya kane kar kumle jongo te uni unong penia buong hak banengkong kidon ka jing snguting kimpat sngutu kidon ka jingbam so tanat bat ka jing snulong pop halade namar kane ka long ka ba isaj met bat ka ba sharkhe bat ka bat mayaki Henry usumariaki da ka ba ajing sumar hypnotize yaki kamot da ka ba ubu ya ubriu haka jinglong bamti briu hak bala bante la kam ya ka jing mujing perkhat bat ki kam jong ule kumne khnang ban pen bej ya ki jing mujing perkhat jongki bat kit kemen bakinong thombor jongki kila yo ya ka bainong
Bat u yatu bakum na u hypnotize ya kinong pangjongo. Upen iya ka kawe ka pisa kudia. Bat dakane ubu ya kinong pangjongo. Haka jingbam tibru. Hakne ka por usanggu. Uper syang benrung hakane ka kamera. Daka papendon kam. Dakane ka gikat. Balashna daka sianju. Henry syamala ban peli ya kene ka jengkang. Kumta ban se balik pai biang. Syaka kamera ba syapo. Uneu nong peniap uya thu ya kasianju syapang iwe ikena bat kalaja ke basungsi ya ita ikena bat ita inong les neuro ide ikena bat kata kalaja na kadau jong kejing bisne kumta uong ba un ai bainong ya ita inong le kamsneu bat ka bainong ka de kejing yap uong ba ula ban hypnotize ya ita ikena lengba ka fun kolro uong ba marsen fun ita inong le kamsneu insa peniap yalade dak barensit na jerong building Henry uya thu shwa ke balaja hak jing shisha ita inong le kamsneu ila od ye ki syampriakti jong ita inong shat thombor tak razor blade namar ita inong shat thombor ide inong tem batibit baha kasianju marsen yosngu yakane kala shapting baha namar kala yoi baka don ka razor hak plajong ka khunjong ka hato ka de ka khunjong ka kata kanong le kamsneu bat ka kliu Henry ula jubab namar baro argut kita inong shat thombor bat inong thombor kide ki shanrang haba ka yosngu yakane kasianju kala penhiar men sim da ka jingkemen hangne uneu nong peniap ukli jingkli syapang ka khunjong ka nang ta ula penki yakane ka pisa kutia bat ula bu ya kasianju hak ka jingbam tibru hadin ka jing sha hypnotize kasianju kala astang baniathu bala saw benai menta ka khunjong ka kam kran bahashu yaka lakumba ka buri ka bat ka perkhat baka khunjong ka kwa bandit sano badu kupa jongka uba sala ka jong menta namar kila ya penlai san sieng iwe bat ka yathu baka jinglong jongka khunjong ka kalas dang long ko mukupa jongka bat kam perwa ya noru kala long ka baperkhat tang yalade te uneu nong peniap ukli hato ka isi yala ka jongka khun Henry ka sionju kalas ngabjar marsin yo sngu ya kene ka jingkeli bat habau keli biang ya kasa shisen ka sionju ka kenmau ya kador khamat barang kena ka khunjong ka bat hakne kapor usanggu uong ya kasianju lengba ka phone ba uneu nong peniap ulat te la kam ya ka bat lada ka yathu ya ka jing shisha te un satip ya ka planjong ki bat uong ya ka ban penon kamno da ka electric shock ka ba ula ayaka ban ya daya lade bat hakne kapor kasianju kala kendit benru bat kala yang join na ka songjong ka te uneu nong peniap uong ya ka ban stang biang ya ka jing ya krenjong ki Henry kasianju kam treshu ka ong ban yathu kloi ban pen kutno ya kene ka jing ya krenjong ki te uneu nong peniap uong kensan balai ka karki ban ya rab yaw taw breu te ka ong menta kala ti bau deu breu ubashar kai ba kumta ka ong yeu yathu no menta uta ubri udan hae usanggu upa ya ka ban le persya ya uneu nong peniap Henry kasianju ka kwa ban tip syapang jong uta ubreu uba umud ban peniap no kenang ba kan yo ban ya rab yeu te uneu nong peniap upa ya ka ban syong po un yathu ya ka kumta kasinju kala syong uneu nong peniap uong ba utip mano ba syong haka kamera ka ba syapo jong kane ka kamera kamut nadu ka basdang uneu nong peniap ulat tip lepa ba usanggu udan haka kamera ka ba syapo bat udai upulit bat kasianju kalas ngoleng apa ka yos ngoya kane bat usanggu rukunju uneu nong peniap ula kol haka phone ka badon haka ne ka kamera ka ba usanggu usyong Henry ula bu ya ka phone marsen shim usanggu kumta marsen shim usanggu ya kane ka call kalami ka gas na po jong wave device ka bala pensyo samthia yo sanggu nang tau nong peniap ule syajan jong kasianju haka ba kasianju kala le persyayu Henry uneu nong peniap ude psychiatrist kumta ula bat ya ka kti jongka bat ula stun penban ya ka bat kasianju kala ya bler hadin bakala kendit benreu kasyam yala dia bakala syate haka syuki haka we kaliang niyo iba usangguru ula syate haka syuki nang ta kasianju kala penmap ya uneu nong peniap bakala thok yewo te uneu nong peniap uong ba uru ula thok ya ka bat u yathu bakane ke interview kam dei syapang jongu Henry ka dei syapang jong kasianju ukwa benia kendu mark mat bat ka ban penti kena kawe nang ta upenjaya ka bat uong ba un nempen mensaw ya ka bat ula penlat ya ka na kajing syate ha kajing ya kerenjongki ula kali syapang kajing im jongka ka kajing syam jing e jongka bat hang no kala le bakla ka bala penlong ya kasyunju ban perkhat baha bat hap deng jongka ne une unong peniap uong ya usanggu ban syongkhop warnum ya le ban penlat ya lade lem kumta unsa peniap no ya kasyunju bat upen ka video jong sanggu ya kasyunju
nang ta ukali ka ka balaja ha ka jingim jongka te ka sianju kala yathu shaphang jongka elsion group ba shis nam manchwa we ubru ubakerteng uminsok ula funyaka bat une ude uhe jongka finance team bat ukerpat ya ka sianju ban ya kendu bat ban yathu yaka ba udon ka jingtip ka bari ban pen pau perthe uyathu ba shi post nam manchwa hapdang ka jishna dawai batmai kila penmi ya ki jabo ki basniu ki bami na kata ka factory hakawe kawa klem panjing ben bat kane kalong lengba jong ki sangrunar bat kila nang yai beteng ya kane kakam hadu babun ki bru kila stang yo ki jingpang ki bashar ki ba bat ka babu jingma ya ka jingim bru bat ben buri ya kane kita ki sangrunar kila pen bamsap ya ki no sanshar san perthe lada kane ka pau ba tikine baro kit sa pau perthe bat uminsok ula ngolong pop ya lade namar ula tipna du menshwa shaphang jong kane Henry hakajing shapting sham yathu ya no yenoru kumta u yathu ya kasianju menta bat ula ai haka yakine ki sakhi kiba ula yolum bat kasianju kalaburi yakine ki sakhi haying jongka Henry hakawe kasngi ladon batu yakine ki sakhi bat uminsok ula khlap na kajing sha tanra kali bat hadin shibanai ka company ka bakasinju ka tare kala yo ka khubor ka ba om dan batip mano ba phayeki ka bala kenno bakasinju kala don ketilang bat ke elsion group bantu ya kita ki sakhi bat ka de na kane ka daw ka sinju ka yathu nadu bas dang jong kane ka khana baka kam jongka kadon hapdeng ka jinge bat ka laban kot hakano kano kapor Henry ka ong bakam sham le kam sham tu ya kita ki sakhi teu nong pniap ulak liya ka hato kala thikna bakam sham tu ka baka sinju kala jubab hoi bat upha ya ka ban smai haka karteng jongka khun jongka bat ka sinju kala le kumta bat uneu nong pniap ungi ya ka ka bakala yathu Henry nadu ka basdang utip baka dei ka balului bat hangne uyathu ka daw bale ukhot ya ka hangne uong ba ukhot ya ka banwan hangne ban sumar ya ka bat ka sinju kam sungutu ya ka jingmut jongu kumno kat ba kadang shim ya ka interview kala long penban kanong pang bat ka ka bala jaya ka nang ta ukli ya ka shaphang jong sanggu te ka yathu bau de parlok barim jongka bat kidon ka jinya de samla hap deng jongki te ka kli bale ukli shaphang jong sanggu unong peniap upin iya ka video haka bala yoi bau sanggu upersyang ban penla yalade watla ulama hamyo balada upersyang ban penla yalade te un sa peniap ya kasionju kamu du sanggu parwa la kasionju kayapne ka imro bat hang ne nitip ya ka jinya tu khana basisha jongka ne ka film unong peniap uyu tu ya ka bau sanggu shipting na benta jongka namar unong tu ubalatu ya kita ki sakhi baro ude hiu sanggu namar deitang mau ubatip hangno kaburi ya kitiar ki badan kam bat deitang mau ubatip baka don ketilang bad minsok bat deitang mau ubatip ya kapor lej bat kapor wan jong kasionju Henry kasionju kashan ya yo sanggu ba laban le kumta dia unong peniap uyathu ba sanggu ude upulit ubabam sabha bat ude upulit ubat tibit baha banwat ya kirunar te kirunar kilapen krejing riam na benta jongo kenang ba untre kam na benta jongki kumta ki pha ka we ka thisamla banit kendu yo sanggu hadin katok ne ka jinya kendu jongki kila salang ha ka we ka miet Henry kirunar kila shanduri ki kenang ba kinyo blackmail yo bat ki kwa bniyo ya kita ki sakhi ki ba ka senju kalaburi namar ka jingpan bor na ki he sang parthe namar ki ru ki don ktilang ha kita ki kamsneu bat usanggu na benta ka ne ka kam ula pan na commissioner kakerdan ka behe ban longkum u chief detective teu commissioner ula kolai ban pen kiu kardaniu kumta ula li rungtu haying jong ka senju bat ula tu kini ki sakhi Henry ka khun jong ka senju ka jerin kalayo ieu badu sanggu ula thombore ka mars ni osngu ya kane ka senju kala kendit kum bayu to dong pesen bat kala dap ta ka jing sosi bakum na ula ban le kumta bat ka kam tibi shapang jong kane bat kam la ban nge baula ban le kum kita ki kam nang tau nang peniap uyathu ujid ya kane ka hotel bania kendu bat ka namar udan bun ki ba uithu angne bat kata kathe samla kabala sha blackmail da uto room service ro katre ha kane ka hotel kasinju kamtip bakane ka jingja bas ngusi kala jaya ka khunjongka nang tau aye ka kafun khnang bakan yo kli ya ka khunjongka kasinju ka fun ya ka khunjongka bat ka kli hato ka don badu doktor menta kamot uneu nang peniap uithu ya ka bat ulaya kendu bat ka hangne ka jirin kaya thu ya ka kimi jongka ya ka jisha baro ka ong baka kwa bania thu ya ka kimi jongka Henry kam sham not bania thu kapala pen ngusi bahaya kasinju bat kala yam pangnot kasinju ka kwa ban pen shisha no sangguru
kum tau nong peniap upa ia ka sya ka kamera ka bau sanggu usong ka keli hato kini baro kadai ka basisha teu sanggu ula kentai badu ong ba mentaru kadang dona ka jingsha te lakam dau doktor kum tau upa ia ka ban kendit benruno Henry hang ne ka sianju kadona ka jingtip bru bat ka balas ngeu bitar bah unong peniap ula ai suloi ru ya ka kum ta ka sianju kala bu suloi harandang jongo Henry usanggu ula keni kene ka suloi na ka sianju bat hang ne ngiu iya ka jinglong basisha jongo ula sedang ban syo ya ka sianju usanggu udon jinya dei bat ka tang ban penuhun ya ka jingkwa jongo Henry dei ubi ihok ya ka hang ne unong peniap ulawan Henry usanggu ula pensenge iu lada uyai syakamat ti un sasiat peniap iu Henry une unong peniap syap tinggi ye kum tau sanggu ula siat iu Henry kene kasulai kam don kuli kamut ula aya kasianju kasulai ke baum don kuli hakne kapor kasianju kala injek ya ka kejat jon sanggu padu sanggu ula yap ler nang tau nong peniap upa ya kasianju pan mi no nang ne un sapet i mau yaki kam bedangsa kumta kasianju kala mi no nang ne haba kayo sngew ya kane bat kala sngew long po bahaya lade namar kam ju pen sngew ya ka kunjong ka bat kam ju keli ya ka ka bala jaya ka bat ka ong ba ka kunjong ka kalong ka perkat tang ya lade Henry ya kajing sisha kadai da ka wei pat ka daw nang tang yo i ba uneu nong peniap ula pentia ya sanggu ha ka wei ka jaka bat usanggu udan hap deng kajing tibru Henry la pat banki uneu nong peniap u ong yu bau dei ban la ban sya ya kajing pang kumba kejirin ka lapang bat unyo arsya kajing pang ban ya ka hadin ba ula dep ong kumne ula od ya ka benta jong kajing long shenrang jongu bat usanggu ula yo kajing pang ka bashar kai ba nang tangi yo iya kejirin ka budan lang bat uneu nong peniap kamut u doktor bat hang ne ngitip ya ka kerteng basisya jongu ubade uyonghon ula sumareka kenang bakan koit na kajing pangjong ka bat kalok ru kumta kajirin ke keliu hato uto bru ungon paushu em ha kajing posting jongka kapa uneu doktor ula jubab em umwan shu hang ne kia keren syapang jong sanggu nang ta upa khot ya ka kimi jongka banwan rung syapo bat kajirin kala khot ya ka kimi jongka haba kasjenju kala rung syapo kamera uneu doktor uong ya ka ba ula ban sumar ya karo Henry kasjenju kam tre ban le kumta namar ka ke bakalale ba kampen sngew ya ka kunjong ka kadai ben syem jenjar baro serta ban lada kini kijingkan mau kijano kamut kam don kajing sngosi ha kajing imjong ka namar ka kwa pen sngosi baro serta ya ka ke bakalale nang ta ka sianju ka keliya u doktor pis ngulong kumno namar kajing penia beru jongo bad la ban sat khujno ta ka basuk ya ki kti penia beru jongo ki balabit snam bad u doktor ula ngam ha kajing perkat haba ula yosngew ya kane kajing keli nang ta ka sinju bad ka kunjong ka kila mino nang ne u doktor upe ya laki jong kiti bad usngew tu baki di shisha ki tiar penia beru kat bau dang ngam ha kajing perkat ha kane kabor ladon bofone u kabade syapang ikna ibala sya tombor bat ki payu ban sumar kum tau la penbej banya kendu bat ki kabamot unsa beteng biang ya ka kam jongo batang kumne kane ka khana kalakot kuble shubuni people lobi nin sia kendu biang hakawe pat ka video